Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor Pibaro kene bati CTV bat ngipjang subhai pi shaki Khubor kimat. Nikon syam ya pasha shaki Khubor nikaling kibenta chong ke Jylla. Ki nong di madan haring kat kejingan trilang bat ka Commissionerate of Food Safety Shillong klai shimenta ha kejingpen khoi ya ki dukan ki baju shong di jingdi hamuda complex. Ki nong di madan kilai thu bakane ke di kesin ka baat. Kabakum ki nong di jingdi kilapun khoi ya ki dukan kenang bakani ka jaka di jingdi kan long ka bakhut bat kila kunturu ikipat ba bakin ai ka jinga trilang na ka benta ka khut ka suba ka Nyodrep Integrated Territorial Organization kala ujor shak Meghalaya State Pollution Control Board da ka bakno ba ka ryangdo venir Industry Private Limited kala pinken yaki an ki balamana ban pinja clear ya ka leer ya ka ba ka seng kala ong ba kala lap ya kani ka jingja ha ka jinghar jurip ha ka khat Tarik jong Lber araja phun rio ki pai garo jong rilum garo kila shat kemen ha ka arpulai Tarik Lber aza phun rio hadien ba ka yeng dor bar thau an jong Garo Hills Autonomous District Council kala wanra ya ka jingpen bet thamai ya ka ED rule shispa arupra ban khanglat ikiwe ki bijat brio ki bamde ki garu ban shimenta ha ka election jong Garo Hills Autonomous District Council khnang ba kino ki bayakhun ya ka election ki deibandan ya ka not scheduled tribe kani ka sinjam kalawan urlong hadien baki pat garo kila yang persha ya ki wei pat ki jat brio ki bamde ki riulum ki babuhai shnong harilum garo ban shimenta pat man thep vote ha ka election jong Garo Hills Autonomous District Council kat hadu bakala penmi ya ka jiang kan at ka bajur harilum garo ha kini khndiat tayo ki baralet no unang yalam kalyang persha hayeng dor bar thau an ke Jylla u Dr Mukul Sangma ha ka arwai Tarik Lber aza phunriu ulalai banya kendu yaulat ke Jylla u CH Vijay Shankar ban pinsngau halor ki jiang kan at ki balaja dangshen ha West Garo Hills District hadien bakalami ka jing persha na ki pai riulum garo ye ki wei pa ki jai benriu ki bamdei ki riulum banashimenta ha ka election jong Garo Hills Autonomous District Council ya ka World Down Syndrome Day la rakhi ha Apollo Trinity Shillong ha ka arpoi Tarik Lber aza phunriu da ka jing tmu ban pinsngau thu shagi riu pai ba ki badan ya ka jingpang Down Syndrome ki samla jong shnong maulong ka bahap hapo ka shela constituency ha ka arpulai Tarik Lber aza phunriu kla ujor shaka Khasi Hills Autonomous District Council persha ya ka jingyo athebu jong ki barjla ki bamdei ki trash nong ki trai muluk ha ka election ji sorda jong ka hima maulong benta panya phashi Khubor na keleng ki benta jong kari u mitrang ba du jong kari Narendra Modi ulapen pa ba ka India kalamat ye ki jing e ki bakrau na mar ka je kan an ka barang yai beteng hakat han West Asia but ongru ba ka ni ka je kan an kalakta ye ki nong India ki basa hakiri Gulf but kumju ru kalawanra ya ka jing e haka khai ka pateng bat haka yo ka kot jong kari Narendra Modi ula kalalong ukli du jong ka sarkar ban shakri slembha kum umitri rang ba du jong kari halor kani ka BJP haka skiningkong kala a jingero yo Modi but ongru ba kani ka de ka klipman ka ba pinsarong ya kari hi parokwe ka Trinamool Congress kala trishtom ban pintelun ya ki kam yalap election but ban peturu ya ki lat pathai Khubor haka ba yade but ka election ka ban salong shen kani ka party kala pentri kam bha ya ki lat kilinti kumno ban pinsngau thu pai ba ya ki Khubor ling ba ka digital kum ka we ni ki lat ban kintiu ya ka party haka san hima sima ka single bench jong ka yeng bishar Calcutta High Court haka skiningkong kala a ya ka jingada ba shipor yo suvendu adhikari unang yalam kalyang persha ha West Bengal Assembly hadien ba kala don ka jing ujor ejahar persha yo Hakarda Police Station Hanot 24 Parganas District hadien balapin menawan pelong ya ke election shaka yeng dor bar thau an jong ka Tamil Nadu haka arpulai Tarik uyayong alaza phunriu ka san hima sima hakni Jylla kala jam shaka benta ka bakong sanpha haka ba ka DMK bat ka AIA DMK kala yai beteng banyakran yasut hu jingmun banya trailang haka election wat la ka jingakran kampat poi shaka wat ka bakhadu
Ka kunhun jong ka National Investigation Agency kala pelong ya ka jingkandra hagi jaka ba per ha Jammu and Kashmir ha ka skinin kong ha ka bayade bat ka jingto kit halor ka jingthai jong ubam ha jan Redford house name arata apusan ka jingkem jong ka National Investigation Agency ya we ushipai bala shong thai kari America Matthew Aaron Van Dyke but nriungut ki nong Ukraine kalapan pau Pyrthei ba kadon ka jingtmu ka bari Persha ya ka Jylla jong ka than shate lammi ngi kari India kini par kilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei uwe u pilot but ko pilot kila yap kat ba ka ling sun Air Canada Express ka mi na Montreal kala ikundu but ka we ka kali ka ba dang hiar ha ka ling sun LaGuardia ha New York ka jingtrei kam hakka lingsun LaGuardia ha New York kala sange ano hadin kani ka jingja Southly ki kali kit nongpang ki bade jong a Jewish Community Emergency Services kila sha thang hakajaka jong ka Golders Green hakat han shate lammi ngi jong ka London ki pulit ki nyau ya kani ka jingja kum ka jing isi ka jaj ben riu jiu la ong kila pathai Khubor jong ka than Kalami ka jia kan an ha zawiya ka nongba ka bajangai kumban rupau kilometer shapang setni jong ka Tripoli ha ka ba we ubriu la yap la ong ka Khubor na kan ikathan u Kim Jong Un balong unong yalam jong ka North Korea la sha jit biang kumu president jong ka State Affairs Commission ha ka darbar beningkong jong ka Supreme People's Assembly ong kilat pathai Khubor jong ka Jylla ha ka siningkong Deki hajar ngut kinong eki kilami sha surok ha London man persha ya ka jinghiar thma da ki shipai jong ka United States but ka Israel ya ka Iran Katnat korbari jong ka Iran kalai thu ba ya ka Duriau Strait of Hormuz amla khang but ka jingna jingwan jong ki chat kit mar kadang ya biteng hadu menta ha ka ba la shim mikilat klinti ki barankam namar ka jian kan an hapdeng ka Iran but ka United States but ka Israel Ka Iran kala sedang ban odor katu kani gichat kit mar kum ka bailuksan ka bakot shaka $1 million lani kumba khat pra point pra klur tingka ban ya lingba na ka Duriau ba Strait of Hormuz Kibor sarkar kala penshai ba kani ka sinjang ka long kat ba ka jian kan an ka barang ya shakmat persha ya ka America ba ka Israel Secretary General Jong ka NATO Mark Ruth ula Kershan ya ka United States ka bala hiarthma persha ya ka Iran bat ula maham ba ka Tehran ka dangya biteng manshna ya ki namding ki bala ban bu jingma ya ki ri ka doba Europe Tigitok lang Khubor hakimat matasni Kublai